6th of August. Khublei ïa phi baroh. Ka Gospel katkum u Mathaios ka lynnong 6, dkhot 8, 9 ter ter. Phin duwai kumne: Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Ngi la poi tang haduh hangne, kane ka jingduwai ba u Jisu la hikai ïa ngi. Te haba ngi ong, haba Jisu la hikai ïa ngi ban duwai, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, ka mut ngim lah ban leh ei ei na bynta ka kyrteng jong U Trai. Kaei ka jingmut? Ngi mynnin ruh ngi la pyrshang ban sngewthuh mynta ka sngi. Phi kynmaw ha ka kitab Exodus ka lynnong kaba 3 dkhot 14. Moses u la kylli ïa U Blei, kaei kyrteng jong phi? Ngan ong kumno ïa u Pharaoh? Te U Blei u la ong ïa u, la ai ïa u kyrteng, u ong, nga long, I am, Yahweh. Huh? Bad lada phi kynmaw ka Exodus 40:34. U la tap khlop ïa ka ïing jaiñ jingïakynduh bad ka burom jong U Trai ka la pyndap ïa ka tabernacle. Peit, haba ngi ong kyrteng jong U Blei, ngi kynmaw ka burom jong U Blei, ka jingkhuid jong U Blei. Bad hangne phi ïohi, ki paid Israel ki la ïohi ka burom jong U Blei halor ka temple. Kumjuh ruh kitab Deuteronomy lynnong 28 dkhot 10 ngi pule kumne: Baroh ki paid bynriew jong ka pyrthei kin sa ïohi phi don ïa ka kyrteng jong U Trai, te kin sa sngewtieng ïa phi. Ngi long ki jong U Trai. Ka mut haba ngi duwai, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, ka mut aïu? Wat klet, ma nga ma phi, ngi ha ka jingim jong ngi, ngi kit ïa ka kyrteng jong U Trai. Shu pat tang ban ai nuksa kawei barit, shu trai phi ïalam ki khynnah skul jong phi shano shano ruh. Bad ha lynti ki nonghikai ki nong, kynmaw phi dei khynnah skul jong ngi, bad wat pynbadnam kyrteng jong ka skul jong ngi. Te ka mut ki ap leh tipsngi, ki ap kohnguh ïa ki, kiwei haba kin sa ïohi, kin sa ong, oh, kine ki khun, kine ki khynnah na, oh, kata ka skul, oh, ka don burom. Kane ka dei ka jingmut. Ka burom jong U Trai ka khot ïa ngi ban rah ïa ka kyrteng jong U Trai, ban leh tipsngi, ban im ka jingim jong ngi katkum ka burom jong U Trai. Peit, U Trai u la ai ïa ngi ka burom bad ka kyrteng jong u. Lyngba ka baptisma ngi la kylla long ki khun jong U Blei, bad namar ngi long ki khun jong U Blei, U Blei u la shim ïa ngi kum ki khun jong u lyngba ka baptisma. Te ka mut ngi ha ka jingim jong ngi man ka sngi ngi rah ïa ka kyrteng jong U Trai. Haba kiwei ki ïohi ka jingim jong ngi kin burom ïa U Trai. Namar ngi im, ngi kit ïa ka kyrteng bad ka burom jong U Trai ha ka jingim jong ngi. Te man ka sngi haba ngi duwai, kan wan ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long ba khuid ka kyrteng jong me, ka mut ngi lah ban leh ei ei na bynta ka kyrteng jong U Trai, U Trai u long u Jiw, hynrei ma ngi da kaba kohnguh ïa U Trai, da kaba pyni lyngba ka jingim jong ngi ba ngi long ki jong U Trai, ngi pyndon burom ïa ka kyrteng jong u. Kane ka dei ka jingmut haba ngi duwai man ka sngi, kane ka jingduwai ba U Jisu hi u la hikai ïa ngi. Te kine ki sngi ruh, kano kano ka por ba phi duwai, kane ka jingduwai, bad duwai ruh kham bun sien katba phi lah. Haba phi wan, phi leit, phi ïeng ha ka dohnud jong phi ruh, haba ngi duwai, ngin sngewthuh ka jingmut bad ka lynti ba U Jisu la hikai ïa ngi lyngba kane ka jingduwai. Bad U Blei ba don bor baroh, U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu kyrdoh ïa phi.